ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kibrig betray kom gi contractual nurse haki hospital repair jonga jela haka khanda tri unaitung ara jar phosau kale benya kendu ya ke menteri ke bakmi ya ke tnak ko ikakya ke Dr. Amrin Lingdo pan pinsngo haloki mat jing dawa ba ke sarkar kan permi no de ke jing pen mena haka be de ba ke jing thong kampura ya ki nurse haki jaga ajing sumar repair haka jela kata ki sub health center ki primary health center bari community health center ki bidan hakeleng ke jela pada ke juga por kelada waru berian pendam no mardo ya ke jing pen mena thong kam kontrak la pen mena dangshan de ke tnak ko ikakya Ubak lur step nong rumah kecil keren bekila patai kubur hadin ulai thu baka sarkar nadu usnam ara jar phawe kam shimla thong kampura shu yakinas hagi jaka ajing sumar re hadu kini gisngi la thong kam kontrak bait bakani ke bu jing e ru yaki namar bekarta wat kam ru klanang yan Kajingwan jungi hamni kalong ba ngip so ya hab ya katuka jibin mi ya katuka post kaba dated 8 of July 2024 katuka ba kadai ka recruitment joki contractual staff nurse but hamni ngiso tanan ningkong ngiso ban ai kuble i Madam Amrin ibala padiang sobhai ni wat ha padeng jong shibun ki jing jerat kiba kumba long ba ila tiba ki ong ba ngin patchim appointment maupun ban wala katari padiang sobhai ni ka panginya keren ngilayo ek banyak keren bai patchibun ki ngilayo ek man discuss but hangi ha kabangi wan ya kaban karpat i kalong ningkong ya kaban cancel ya kanika recruitment daka contractual nomor bangi so ba ngimso ya hab ya kabangin shu sha recruit kumka daka contractual post nomor pun nomor man hakini snem ki balale no kumbangi kan mau snem arajar kan kendai arajar kuwe hakapor covid Namal ba katu kadai based on emergency situation te ngilong biling kumki nurses ya kabangin date ya kabangin tray kumki nurse nalor ka jingyo kabaret mereka kam kabae ya kabangi hab ya kaban sacrifice hamtu kanu shu don luhi wat kibala IT ya la kajong kajingim na kabantaban ai jingim ya kiwe bat ngim perkhat ya ladi haningi perkhat ya ka imlang ka saalang ya kibriu bat ki para mansim ki koridor ki ba don hapo ajo ka jalla ka jungi na takadaw kum ki covid warrior kum ki frontline worker ni kloy ban shim ya ka to ka step ya ka bangin let ya ka bangin ya trei lang hang to dagi pra kan ta don ki ba khat ar kan ta ngin haban phong PPE klem par khat ya le de klem par khat ki yang ka sem klem par khat ki kun ki ti jungi ni kloy ban ki ban klet ya ka yang ka sem jungi bat ban le ya rap hendrei nalor jongki katni ke jingle ka jongi ngi trai shitom ngi le abha ngi surf nak banta ka jalla ka jongi penban niyo iba nakawe ka Porsche kawe pat ki recruit beta ka contractual kabalong kumba kani ka nursing profession kabalong ka novel service kabalong wa ka jo ka por ka ki nurses ki balong roh ka jo ka por ki backbone jo ka healthcare system penban ki lalong kumba shusayu singi daka jafir ka baret daka katulok ka baret ka jingyo ka baret but ya ka ka bangi don kam ya ka bangi kwa ka bangi le kamlong ka ba ka bangi yo lat ka bangi le ya ka bangi keren ruhi ban recruit yaki staff nurse based on merit list te kani te ibla pediang bakal lo based on merit list but bakin yuri bakin display hi ka karteng ringkat batka marks ka bangi secure both qualified but unqualified candidate but kani sakaway ban ka timely declaration jong ka result nakaliang jong kitu ki DHS mo nakaliang jong ki DHS ki ong ba
kin penmi ya ka result lengba jong ka OMR exam ki ong bakin penmi ka result hadin post ni hadin jo kata ki change bank ki ong hadin lai pe yo hanin is mo tanat bi madam Amprin ilapan kan mau ba lada ki le ka kampulet bali ki la penmi hapo jong ka 72 hours ya ka result te bali why not for nurses recruitment also teng is mo tanat ya kata ka ba you ila walk out halon jong kata but ila accept ya kata but sa kawai ruhi ka extension of age and relaxation hang ni kumbapan kan mau no ki nurses ladang ilek kuliah nurse kamot karta ban lek kuliah nurse kadai ban sedang lu khat prasinam shalor but lada day general nursing kamot kin pas ya ka general nursing hadin jong ka aku ar lene aku lai sinam lada day BSc nursing kin pas ya ka BSc nursing aku lai lene aku sau sinam balada day nalor jong kata lada kilek continuous ban kuliah kamot hadot dada dep MSc kamot kala man poi hadot aku nyu sinam ru tambah ya kani ka hakabaya de pakai age relaxation ki ong bang kinumla ya kaban age relaxation like kai ka jing kwa jungi kalong ba in penkir ya ka age relaxation naka 18 to 27 shaka 18 to 30 and then ya ka relaxation age ka balong shi posnam kenapa bangin yo ya ka bangin la ya ka ban tap kam hadu bangin dadap sau posnam computers hendai ong ba ladang kile akum ta kamut kin sa sha ku do ti na kiwe pat ki department te kani ngin sai shong ngin sai par khat piang kumlo bangin le te sakaway pat ni ong shapangjong bakin refund lada kila cancel ya ka post ni ong ya ka bakin refund ya ka pisa jong ki candidate ki ba apply te kani but ya kani ki ngila ya keren te ki don ba ong ba kila ban refund dan ki ong ba kin walk out shwa te kani kadang long hapadeng pa la ban rai hado menta te kumta kani kadang sa pending ngindang ya walk out halo jong kani nak menta jong kani ka exam but ngin hadin bangila perkhat but bangila syong perkhat but kiwe pat ki member jong ka nurses of Meghalaya tengin yo ay kapan ay kan ay kapan do ka sau terik hadian bangiwan kendo yang badi madam oi haba fi recruit ya ki contractual nurse kalong kawai kabaning kong do kadai ka jingbom biang ka salary ka barit kapor ka jingsiu ka bomlong regular haki malau benai and plus nangta but ngimdon de kiwei pa ki allowance ruhi kum ki allowance kum baki enjoy ki regular staff kum for example kum ki rent house allowance kum bayo ki regular staff kum ki uniform allowance kum ki school fees ruhi sekan de ki yo kum haka central government sa reimbursement kum ki sick kum ladangi pang untuk treatment allowance ni yo but sekiwi pat ki allowance ru video no ini ke notification kalami kani kadi kasian kebaar haka pratarik benebe nyo katuka notification makin permi tong ngam kan mau show ikari kadai last year dan aku la cancel show ada kajingwan ya keren jo kisang balang hadin jo kata kila penmi biang ikani tambah ki penmi biang hida ka contractual and the kajing do jing mentoy sa kawairu om bangi do jing mentoy tamangi ki bangin let rung ha ka contractual post hanai wat ki permanent staff ru ki do jing mentoy namarda ka baki recruit ya ki contractual staff kabumut kini ki permanent staff hadin baki la cross ya ka age ka 45 years of age ru kidang haplet ya ka ban let shabet site jing ki patient ban let sumare ki do no ya ka promotion ya ka chance jong ka banyo promotion ka karta ka age jong ki ka bai ki de banyo promotion tama ki do no ka promotion namal bakim yo kim recruit ya ki regular staff dan ata kadaw habamton ba join te kumno kini ki ba don kinyo ka promotion na ya kataru and then sa kawai ka jing mentoy kalong ba kawai ka jing mentoy kalong na benta ka leave lu ngimyo kumba kumeneng ilay karan hakabaya day pakim maternity leave na kaliang DHS ki ong tang unriw tayo katpa ni nurse ni hikai ya ki long tumit bagi day banyo unriw benai breastfeeding balong continuous breastfeeding ya ikulong unriw benai dengan ai be katba ya ki nurse ki magpendo ki magpaay tang unriw tayo magpalit traino kamot ikon sa tankiat ngan bento
Handai ya kibai ni advice ba ni mesti ban ai supplement diet kat bang padam riu penai kelung tambah ki nurse ki mut pa ai supplement diet ki kon jong ki tang sudap riu tayo ka bamut dak nuk nur shi benai shi tai tang shi benai shi tai kelung ni hab ai supplement diet ka bamut kum bon sin kumki nurses ni face by ki problem na kadau joka late payment late salary ruhi kumki contractual nurse and plus nang ta nalor joka ta om tangka late salary handai ba ki leave ai ru lada don bayap don papang lanet ladang ni shitom ya ladiru lada claim ka leave kumnung in le nimla ban kalamau kaladi namal mangir mi dei ki brio mi don men sil kamut bangila long nurse kamut milalong milala ban like lut na kijing pang kijing shitom la ne wat na kijing yap hanengir mi diki bri mi pat long tiang pat long mau te kumta mi wan ha madam na kabenta ya kabangin request ka bain cancel shwai kani ka post handrai ka kabang yo reply ni ka long ba kani ka post ka dai ka special sanction post na ka finance department na kabenta ki HDU ki ICU and then ki pediatric ICU pat kumta ter na kabenta jong gitu te nakaliang jung ni kwa ajing sya ya ka ba min sya recruit ki contractual tamangi sultan na rebase halor jong kani bai madam Amperin ila ai por engi ka bangin wan biang ya ka banya kendu i hadin bangila rai nakaliang jungi hadin bangila rai te haka aku sauter ki ai por biang ini ya ka bangin wan ya kendu i then alor kini ki points don hi kini ka recruitment on permanent basis yang recruitment on permanent basis da kamlong ka ba possible ngamal ba kani ka dei ban shwaman sanction kini ki permanent post tin habya through like very lengthy procedure shwabakin poish kani ka permanent post na ta kata long kata ka jingkeli kumlo kilaban penmi ka contractual post kat bai ka permanent post pat kimla ban penmi haba penmi ka contractual post ka pamut don ki post ki balai pat don teng khala dang ilech kinu ki hospital la dang ilech kinu ki PHC bengin yo i pa du nanong tray du na nurse du na ki ba wan tray hang ni don staff pat ter tambah kat ba haba ngiwan ya ban kali yang bamdan ka post te sya ai kita ki post but kumno pat kiduna brio po ki hospital ai kata ka jingkel di na kaliang jungi menta baki advertise ki dai lai spa kusan ka recent advertisement ya menta ba kimpat rai de na kaliang jungi ru kimpat rai de bangin ai rai ba wat pendam ne hap pendam te min na kaliang jungi ong la taman na kaliang jungi ru ngimpat nang tip rai la ngin hap syong committee shwa ngin hap syong ba kibai pat ki nurse bagin dia discuss ya kan dia ngin le akum do langin agree ya ka ba I madam ni ne langin hapban thau pat da ka wei ka lenti le ne da ka wei ka jing ya karen pati mismo tan na ya ka ba I madam ni pat ba kan dia ka long inhuman treat na benta jo ki contractual nurse ya kumta ka DHS ka di ban walk out ya ka ba kidai ban ai riu banai ya baro ki nurse la kidai ki contract ne la kidai ki permanent kani kadai ka general body jo ki nursing bethi ni wan tang ban represent ni ki nurse ki ba nakawai ka Porsche ka wi pat ni siya complain be para mangingi siya don ya ka group hapo WhatsApp kung si Parlok lane kung ba niya tray lang to kisya yung bay na kawai ka Porsche kawai pat te kumta kanila si kanay ruhi kasin ka baning pong ikiners bakin wan shabar bakin mi perthay kum ni nakmanta bandawa ya ka kani ka rights jongi ni don ka hok ya ka bangin dawa lesi ngintip la ka jing dawa jongi ka batay ka papakla tamba ya ka bangi slow day ni dawa ya kata but kani lesi kanay ka kasin mo baning pong ikiners bakin wan ya ka bandawa kum ni but sa kawai ru mi kumki nurse kawai long kani ka jing penmi jong ka contract post like hadin jong license mental license kimpat penmi ka permanent post nadu arajar kuai ka last recruitment ka last post ka baki penmi ka day 2021 dahdu mentang impat UI bakin penmi ka permanent post kat ba ladang ilek pat keleng ki hospital hapo ka state ladang ilek haki PHC ki CHC ki ong bagi napri ko tuna staff bomdon staff ta kani ka pen isya ka post ka don ta makin kuat kan penlai
ya kata ngila keli menit taki ong ba ka ban penmi ya ka permanent post ka de kalandi procedure kina haplek shwaling ba ki ya kita ki ba ni mela ban tip mo ki kita procedure ba ki haplek te badi ong ba kan ni ka permanent post ka banwan hau benai August dan September 164 post kan wan te ngintip kan no kan dek basisha ni atrai don na pedeng jungi batrai po private hospital dan na pedeng jungi bangi trai po ki government contractual ne ko government haki kumki outsource staff haki hospital ki ba pair ki badan po jong ka state